dang yai bena shushu shakaleng kari ka jengi tanat jong ka jaka ki badan ki plang ki badan hakaleng ki benta jong ka Surok Shnong Amtapoh ka bahap hapo ka Amlaram Block Jantia Hills District nakaleng ki breu ki layawan ban wan pet ban sakhi dala ki jong ki khmat ya ka jengi tanat jong ki sintiu bopho jong uplang hakarongli hakane ka jaka daki Hajar Ngut ki breu ki yawan ban ya Shondur ban ya ringnya ki video ban sa jingken mau bat ban ya shongkai pengat hakane ka jaka kalong ro kai ke kabasarong ya kajalame khalea jonge bayakum kine ki jaka ki bai tanadru kidan na po kari uhenyo trap uhenyo skum Hati